Kabaningkong ngisngoban penpau ka jing sungu U Blei ka bola dan ringkat bat ngi khamtam ka jing ka jingi bad hangani ka por ngasngowi ka ban ai Khublei ru ya phi ki hap ki baret ki badon ha ki yeng ki sem ki ba pet ya kani ka channel jonga good news te kani ka khubor menta ka long bangin ya kran bet sang phang ki hap ki baret nama ka dei ka khubor ka dei ka programs jong ki Khynnah ti ha ba dei bat kani ka benta ka menta inya phai ka Ktien Ka jong U Blei ya ka ba ayu ka Ktien Ka jong U Blei ka don ban kran te ha kani ka por ngadon kandet ya ka ban ya share ban ya plujung mot bat phi ban ai phi ka jing hi kai ba kumno kum ki Khynnah gin sngewthuh ya ka jing khat ka jong U Blei an om yang sa shi sien ba kumno kum ki Khynnah ngin sngewthuh ya ka jing khat ka jong U Blei te ya kani ngala pensyang mangrem na ka kitab kabaningkong jong Samuel kalanong kabalay kadkhat kabaningkong kum tu ter kaba utray kumno ukhat ya Samuel ikan mau ba utray kumno ukhat ya Samuel te habai shwa bangin let shakmat ya kani ka benta teginya pendam sha U Blei hagi jingdwai Khublei bok pa ji ba hamneng no bokoi ka kyrteng ga jang me trai ji su kana be na ka por mi so man ai ngo me na mar ki jing snei ki jang me ya ka jing ka jingi ya ka bangilong kum ne kum bangilong teling ba ki jing kyrkhu ba ki jing alam lenti ki jang me trai ne ka por ki shakri ki jang me ka yang ha ne ka jaka ya ka ban sam ka khubor ki hap ki barat ba kumno kum ki hap ki barat ngin sngewthuh ya ka jing khat ka jang me kum ba mila khat yu Samuel de kum ta try ai bor ni ka por nangin la ai ka ban kran ya ka jing shisha na ka Ktien Ka jang me ki jing pen crack ki long nanga rei ki jing pen janai ki long na me intwai bangi pa ni ki ni paro ka teng me Jesus Christ amen te kumno ngin sngewthuh ya ka kum ki Khynnah ngin sngewthuh ya ka jing khat ka jong U Blei te bangin sngewthuh ya ka ni ba kumno kum ki Khynnah ngin sngewthuh ya ka jing khat ka jong U Blei te ngin yalet ban ngin yapet ya ka ni ka kitab ka baningkong jong Samuel ka lanong ka balay ka khat ka baningkong kum tu ter ka bakran sha phang ka jing khat ka jong U Blei U Samuel kan ma ba U Samuel udai tang U Khynnah ma ba U Blei U khat ya udai tang U Khynnah ulang kum ma phi ki Khynnah ki baret u badang Khynnah ha umpat rangba umpat he kum ni umba he manga dia bangin la syatangin ya pen nadu kapor kabalakha ya uni U Samuel tengane kapor idon ini ru i video ma bangan pen i happy te pin pet concentrate bha tilaong ba la don ha ka wei kapor la don wei U brio u bakirteng u Elkanah uni u Elkanah u dei u brio u banaka shnong rama thaim so phaim te kani ka de ka shnong jong tau Elkanah te uni u Elkanah u dei u brio u badan arngot kilong kan ma katama u Elkanah u dan arngot kilong te kana bahai kan ka kyrteng ka jong ka kilok jong u Elkanah ma ka wei ka dei ka penina ka wei pat ka dei ka Hannah kan mau bah what do you kalen ka wei ka dei ka penina ka wei pat ka dei ka Hannah kan mau ya kan mo ka penina ka dei ka brio ka badon khun ka don ki khun shinrang bat ki khun ken thai te ong ba ka Hannah pat ka dei ka brio ka bom don khun ka Hannah ka dei ka brio ka balingki te ka Hannah ha ka jinglong lingki ka jong ka shat pet ben ha ka ni ka penina te namar ka ni ka Hannah karta jong karu kalano kalanang khamtam men te kalas ko artatin ken bakan yo khun te kale kumno ka judwai ba sha U Blei bon ai khun ken te ha ka wei ka sngi la ong ba uni u Elkanah
ringkat bat kini ki arngot ki long, bat ki khun ki jong u, ki bana kani ka penina, ki lalet ban kiu, nala ka shnong ka baki don, kani ka ramah thaim, sya kani ka silo, sya kani ka silo. Te, balai ki let syane sya silo, ki let kolong ban mane, bat ban kenya, hau try ki pat, mut ban ay ka jing mane, ken hau try. Te, laong ba, kat ba kidang yad yang kata kalenti, te kane ka penina ka hak jing yad jong kata kalenti ro ka shet pe ka peni ki jing bom smutanat ke jong ka ya kane kahana. Namar kahana te kam dan khun tamo te ka iben be kenya ka. Te kane ka jing sya iben ka jong kane kahana, haka penina ka pelong ya ka bakan dukhi ke mensim. De ba ong badukhi kom to. Hene ka pendiaw ya ka mensim ken. Ka dona ka ya ka jing diaw ka mensim. Ba balai ken kani ka yo ki kun balai ken ngam yo kun te ka las ngusi ken ma. Te kat bagi dang ya ka ta kalenti la poi ha ka ta kawai ka jaka bagi lamut ban bam. Te uni el kana wang tu nginya yar nginya bam no hang ni nginya yeng mo te ula don hang ta kani kahana pat de ka le kumno kam kwa ken ban bam kita ki jing bam ka susi palat demo kala le Shanghai we jaka kala le Shanghai we jaka te kat bakadang Shong hang ta te ka duai ken sha U Blei mo kita ki jing susi ki jong ka te hamar kata ka por ang balawan uni el kana ulok jong ka ukliya ka ko hana balai phayam te kahana ko ong namar bangas ngosi nyamar balai ko ong namar bangas ngosi ngas ko susi balai ko ong ba ngakuslai namar ba balai naba utrai ula penlingki nga ko ong te uni u el kana ula ya sngaw ya kata te ole kumno uang ken uang ya kahana pamtep babanya ki khon chinrang gi jonga nga kham et ya pha te upen pau ya kata ka jing et uang ha kani kahana ten rai kahana pa de kom ka riu ken thai ko kwa ban don ya u ta u khon ma te kalang khuslai be hi ken te kham sham tre ban bam kita ki jing bam te kat badang ta ki jing ya lenti ki jong ki hadu pakin da poi ha kata ka temple laong bakahana kala let ha kata kawai ka temple ken hapu asilo te kala yeng hangta da kala yeng hangta kale komno kalet bandrung syakta ka temple hangta kale no kadam ya ka banduai ha utrai te laong ba maria poi hangta kadam banduai ha utrai te ka jingduai ka jongka kada yam kada ot kada linyar kada ang ya kata ki jingduai ka jongka bat kala da semai hiru bat kada kularru ha utrai ki ai baro tela ong bakala rong ha ta ha po ka temple te kala rong ha temple kala yam kala ang kala phai shu blei ka jing duai ha kata jing duai ka jong ka em khale kum no kala bu ki kular ba ha U Blei te ki jing kala ya thoru ha utrai kita ki jing sham jin jar jong ka te ka ong kumno pitep ita ka jing doai ka ong lada shisham mem khmi ka jing jinjar ka shakri ka jong me bat men ken mau ya nga men om klet ru ya la ka shakri Henry menda icon shinrang hala ka shakri tingaru ngan IT ya u ha utrai baro kisngi karta jong bat ka serti kan om dei ka kli jong hadu kata pitem em kan ka hana ka duai sha U Blei bon icon bon ay ka to kon shinrang bat nda kala ay to lada U Blei ula ay ko shinrang ka da kular ka ong no fitem ka ong pet banganda IT bet sha U Blei ngana IT sha utrai yo to kon shinrang Tilaong ba kani kahana kat baka yai duwai kumta hakmat utrai ti une u eli ula kami ika wan une u eli pitu udai u eli udai urang ba ring do ubadai ban pet ya kata ka temple hapo aselo te laong no ula yu i kani kahana ya kata ka jing fat ke jong kahana ya kata ki jing duai ke jong kahana em Deu ni eli mari e kahana kumta em namar bakahana em kala duai be syapu ate kam de shuba penmi kom ni kom bangi duai mangi ko pam tam ta em ni penmi nang ni na center Henry kahana em kala shupen ki be tangi kini center kala long be tangga jingya kran bat U Blei te
lek kumno uni eli am udang berkat kumni ke ningkong oni imat ketika beriu kalau buat tarai kumno kumta kalau buat imat ketika beriu dia lek kumno am tu ulet ken hajan am ukeli ken uang eli ken uang ya kahana sakat no panlong ke babuat la ong kumtam sakat no panlong wat handu eli dong mat terga buat mo ni berkat se akan thairu anan buat di ula lingok ken hangta am uang ya kamta uang kumno tadubu no ya kata kawan jong pa udang berkat bet bakal di wain ne di kiat ne bakal shulong bet long kala long bet kembakam tip beriushu kenya kata jing doi eli tip tamo bakal doi kumta den rai hadin pada am kahana kala yo ngau kenya kata jingong ga jong eli nama eli uklam tip kita ki baro de kala kumno kala ya tho ken na kala ya tho kala ongru kukin rat Henry nga kabriu kabajinjar Mynsiem ya kawan lani kakiat ngam shem ladi Henry ngalathe no ekala Mynsiem hakamat utrai ya sngong kalau ang uni eli ya kata kong ngam shem di ya kata kawan ngam shem di ya kata kakiat Henry ngathe ya kan Mynsiem ka jong nga utrai balay kathe ya kata Mynsiem ka jong ka utrai namar baka kwa pala di ukon shinrang te kumta eli ula ya sngau ya kata ka jingthmu jong kahana di ula sngau sen ya ka te uang gomno uang ya kani kahana tu utrai airu ya kata ka jingkerpat ka baphala kerpan uni eli ula ong ha kani kahana no tu utrai ai kata ka jingkerpat ka baphala kerpat te kumta kahana ru ko ong ai baka syakri jong mi kan syam gejing isnei hakamat jong mi kumta kata ka kan thei kala let no ndakalami nang ta kala let ya kaban bam ya kaban di bat kala kemen ru Mynsiem kamar kala tip U Blei Un ngau ki jing dwai ki jong ka ti hadin katu kat nipor bakahana kala dep ya kaban pla shutrai bani thu utrai ti jing jar ki jong ka utrai ula jubab ya ka pitap utrai ula jubab ya ka kumnu fitip ujubab ya kahana ujubab kalong ba ula ai haka ya ukun shinrang kahana kalapun kun bat kala ka ya uta ukun shinrang tinda kala ka ya uta ukun shinrang pitap ka kyrteng kumno ngatip baro na pigi hap ki barat kitip ya kan ye ba kahana ka ai kyrteng ya ukun jongka Samuel ma pitip kadan ro la ka jingmot pitip kadan ka jingmot kau jingmot kalong ba na utrai ngalapan yau kata ka jingmot jong kyrteng jong Samuel dakat mawa baro ma na utrai ngalapan yau takadaw kahana kalabu ya kani ka kyrteng Samuel kadai bakalapan na utrai yu Samuel te hadin bakahana kalakai yu kun shinrang jong ka Samuel te kam kalat ya kular ka jong ka bat U Blei ya ka kabala ulak kabaka kala kular kajing kular ka jong ka kan ma pitip hi ngiladap kran menesya khamat kalong baka kular ba kan ai ti ya uta ukun jong ka ha utrai kamu kakular ban IT ukun ya ta ukun jaka ha utrai te kapoda udang red uni Samuel kali kamno kahana kasumar hidalade udang halong te mo kanlit bu kamno syapo temple ban train ban taka kam jo utrai namo udang halong te kan le kamno kasumar ka ai bon shwa yo ka agi jingpam ki ka penbiang syamo ka bayadai benta ba ki khalong te hado ba unda laken bun ndaw lakna lalong kana te kanne kahana kalalit pendap ya kakular bat U Blei te kali akumno kalalet ya kaban IT no ya uta ukon jangka sha U eli ba untrai
na bentaga kam ke jong Blei ba uni Samuel unlong na bentau try dia kan ni kahana kalalen bat kalara ru bat kita ki masih kalara ya kita kalalet ringkat bat kita ki masih kita ki masih dap de belong ru bat kalara ru tashi epha upurau bat shilingwa kawan bat kalaya lamiu syakata kayeng utrai hasilo ti hang ta la ong ba uni ukna ulanang he ulanang san hang ta te kala le amno te kala le bu syata ka temple ti uni ukna ula he ula san hang ta ti uni Samuel ula don ringkat badu eli pikan mau udai udai orang ba lingdo ma udai orang ba lingdo ti uni Samuel ulahe ulasan hangta kom ukna bad eli tela ong ba la don ha kawe kamien kat ba uni eli bad Samuel kidang ya yo thia te kendet kensan pitap shuwan be kajing sawa ka ba ong no kata kajing sawa Samuel ta kendet ni kena tamo dong perkat pada jing first ni em tharai udai eli tharai ukhan te le kam no ulet mari shu eli uklinu eli kursiu eli ong pikat ma piang te eli wang ngakhlem khan te wang khilit thia no te uni Samuel ula mari la thia biang mau la thia wet dala thiap yang tau la ya thiap yang ngai khat biang ta ka sa si sian khat biang kyrteng Samuel te kum tau Samuel but umare ulit biang shu eli wang pikat yang te uni eli wang ngam syam khat wang ko khun khilit thiap pan te kum tau Samuel ulamare biang ulalit thiap tu ulalit thiap sa si sian khat biang balai sian Samuel hang ta kinu Samuel umare biang shu eli ulet ken uang pikat yang ti hang ta eli ulas nguthu badai utrai bad utip ba Samuel umpat syam na itho utrai ti eli ulas nguthu ba kadai kasur utrai tu ong kumno pitep Samuel ba udang hana te mo umpat nguthu tu eli uhikai ken Samuel uang ya uba kilet thia kilen te uang lada don ba khot biang me message sien ong nga hang ni ba mila khot yanga nga hang ni ba mila khot yanga te le kom no te wot kom ta uni Samuel ula let ken ban thia ma ula let ban thia biang ong te kum ba bin shuwahi la khot biang Samuel te hang tau Samuel namaru eli ula dap ong ba la dadan bakhat te sa ong kumta te ule kumno Samuel hata kapor ula khichat nang bathia umar khi to utukran uang na ba usyakri jang me uya sngaw tukran na ba usyakri jang me uya sngaw te utrai ula ong ha Samuel ulai ong kenya Samuel ha kami ngan sale ai ha Israel ha ka ba uno baro haba unya sngaw yaka ken kelut no nyang kiskor jong baro kata kasi ngan pendap no halor eli ya kita ki baro kiba ngala keren syapang kayeng jong nadu kapastang hadu kabakot te kita kiri Ktien kiba u Blei utrai ula keren na Samuel te hadin kata andala dap keren te utrai ujano dula ajano anta Samuel alithia nala alithia tera al-lakhi min step de uni eli ukli Samuel wang Samuel ka ka ba utrai ulakran hami ya thu wat shapting ya thu yanga ka bakata ka ba utrai ulakran hami de Samuel kum ukna ula ya thu ken hu eli wang ba utrai ula penpau ba shaphang ka jingle pop jungini ki khon Israel te kani ka de kata ka jingkhot ka jong U Blei ya Samuel baka jingkhat kalong ba Samuel unong ya thu lupa te kumno kum ki hap ki beren te kum ki Khynnah
ngin sngewthuh ya kata ka jingkhot ka jong U Blei kan ma bu Samuel nama rudang Khynnah sngewthuh baka dei ka sur ka jong utrai henrai U Eli lengba ba U Samuel ulet ban nyathu ulet ban kli U Eli sngewthuh baka dei ka sur jong utrai te kan mau ba ka jingkhot ka jong utrai ka dan la ka jong kadon la ka jong long kumju ma bed ha ka Bible ru utrai u khod U Samuel kumno ha ka por ba udang Khynnah te ya U Moses u khod kumno ha udang khalung dai ya u Paul u khod kumno u khod ha ka por ba u ya na lenti sa po Damascus nang tapat de ya ujisu ukhat ikisinran makin long kisinran jong kapor ba kumno kapor ba kila rumba kila he udan la ka jong ka jingkhat ukhat U Samuel unlong unong yala ay ukhat ya U Moses banlong unong yalam ukhat ya u ni u Joshua banlong unong yalam udan la ka jong ka benta ka ba U Blei ukhat ba ukhat bet kumju Umday ba ukhat ba ya ka ju ka jingkhat udan hala ka jong ka benta te ka jingkhat ka baning kong ka ba ujisu U Blei ukhat yang ngabat ya phi ka long kata ka way ka personal relationship ka jong ni bat U Blei ka ba mot ka jing ya dai ka jong ni bat U Blei lengba ka jinget ka jungi au jisu ta ka jingkhat ka paningkong de kata ka ba U Blei u khot yangi ha ka jingya dei ka jungi bat U Blei ka personal relationship ka jungi bat U Blei te lengba ka jinget ka jungi sha u jisu kan mau bana do bangi dang red ni don kam bandon ka jingya dei ka bajan bat U Blei bangin sngewthuh ya kata ka jingkhot ka jong U Blei Nado bangi dangret kumni ngi day ban don ya kata ka jingya jan bot U Blei menta file jing seng ne man na kasngi man na step ma Sunday man na kasngi Sunday file jingya seng Khynnah file Bible class day file tikni yo shibon ki jing hikai day nado bangi dangret lies nem house nem ngila le shapo ke class Bible class ke jingi te ngila yo shibon ki jing hikai kumno bangin mai pa kumno bangin long ki Khynnah ki ba tips ngi shipon ki jing hikai ngi yo ki Bible class te kata ka jing hikai ro yangi ba kumno ngin don yang kata ka jing dai ba U Blei lingba u Jesus Christ ikan mau ha kan ne ka shithi upo sikinong rom am ka thu yangi nang baning kong khat ban reu ka ong no tem ong phiru philong ki bala khot ki jong u Jesus Christ kamut ya phiru am na do ba phidang ret la khot te ban long ki jong u Jesus la khot ban long ki jong u Jesus na do ba phidang ret phidei ki evitep phidei ki khon jong u Jesus phidei ki parlok ki bajan tam jong u Jesus na kata ka daw bangin sngewthuh ya kata ka jingkhot am ni dei ban don ka jing ya dei bat u Jesus kum ki Khynnah ki baret ikan mau am ba lai bo jisu le kom no usngu tenat am ki Khynnah long bo jisu su tenat ki Khynnah ang ulapnya ser himro e ka hima ki beneng bat no fitep ba ki Khynnah bat phi ki Khynnah ki baret wang ka hima ki beneng ya seriam kum ki Khynnah tapi kan mau na am ya ketu ka jing thu Khynnah ba ong ba ki ne ki senran ki jong u jisu ha ka por ba u jisu udang ya lap de ki Khynnah ki wan de ki senran ki le kom no ki sedang ban be ki Khynnah ndre u jisu le kom no ukhat iki Khynnah dai ngi kidan am ki jingrai ru hapo ka jingrai ang jisu sngewbha ki Khynnah dai jisu sngewbha ki Khynnah te kata ma nado bangi dang Khynnah ngi de bandon ya kata ka jingya dai bat u jisu bangin sngewthuh ya kata ka bor ka jong u jisu baka don hangi te ka wei pat ke jingkhot ka jong u jisu ka long lingba ki sap ki phong ki bangi ngi don nado bangi dang red kan mau ngila don ka sap ka phong wat ang bangim don sap nyim don phong re pitep ni am balai am an ong epik babon kini ki sajang ne perthai am ki bangi nyim sngewthuh re pitep dei bangim sngewthuh ya kata ka sap ka phong ka bangi don
halade de nrai am ngon ong pi ladangi ngi sngewthuh am na do badang khna ngi don kita ka jing sngewthuh am ba ngi don ka jong ka sap ka phong ngi jingi ngi pendan kam hok ka dei pitem ne am ngam tharai ba kani ka perthai kan long kom ni babun sin am ngi ja lenti no te perkhat dang ret am i shu ong bet yu i ba ki wei kum non ki wei ki tem ong ngaru on tem lang te bi re la jong don sap ne em ru ngaru ngan le tem no ngat o pe te ki le tem ki bot ki le tem kita ngaru ngan le lang no te bi re ki don sap ne em hang tu u blei an em pi ka tu ka sap shu menta ki wei ki la le rai oi la le rai ham ta ni nga itanat ki ba ki rai ngan le rai lang no te bi re kata ka sap ka jong pi ka don em pinang ne em ban rai fitem ne em rena do badang reng di ban sngewthuh ken ladangan nang ne em ban tem fidon ne em kata ka passion ne fidon ne em ya kata ka jing sngewtanat ka jong pi ha kata ka kam ka ba pi le te mau ba uni Samuel em na do ba udang red udon be ka temple udon be banu el kana kamut ka jing sngewtanat ka jong u ka long be banyalap ka ktien ka jong u blei ka jing sngewtanat ka jong u ka long be ban long unong ya thu lupa te na ka daw u blei ukran em Samuel bu long unong ya thu lupa te u ya thu lupa ken ya ki e banja ka ba u blei ulakran ha uni u Samuel ken ya ki e ka banja kini ki khon Israel te ka long kum tama te ka wei pat ka jing i thu pau ka long ka wei pat ka ni kan jing khot ka long ka jing i thu pau ngate na baro jong phi hep ki barat phidan la ka jang ka vision ka jing i thu pau ma fidon la jong ka jing i thu pau kan ai ngan ya thu khana ya phi sapang kan ta ka wei ka bajaya nga ka po badang ret kum phi kum ni fitem ne em pidang ya ret ngalong kum phi ngarum dei banga he kan san kum ni ma ngaret kum ma phi ngapa pangadang ret em ngale jing ya seng nang de jing ya seng le kam no ngala shong a jing ya seng ma de he ha ki por ki balong ki women's week kum to de ki women's week ta mai la khot kran be ki kan thai de lawan kran ita iwe kong ita ikong fitep ile kumno ilakran ong ilakran hapo polpet telakran polpet tanga ngale kumno am ngashong hata kamit am ka hata kaben kat bai idang kran ita ikong ngamut dur ya la jong am ani ngamut dur sibuk mangamo la shandala he ngadungan yeng kumte polpet ngan kran kumte nga dreams te kadika dreams ke jungi te tinga dreams am ya kata am bangan long kum ita ikong ibaya nga polpet ya lab Ktien ka jong Blei fitem ne am taru am dala he am ngalong kum ta na mabri kadika dreams ke jonga kadika dreams ke jonga kadika jing itu pau ke jonga yala jong bangan long kum ta te kadika taru hima ka jing khat ke jong Blei te kawai pat de kadai balong ban ne jing mut ke nya ba phiu i kata ka ba pha i de ban ne jing mut mdere ban ong tang shu i tang shumut dur la biam yu i ki wei ba ibang ba ki wei ki le akum ta ki le mta klep no ya katuka ba pipi don ya la de kamot pet no ye gujung ki wei ni de ban don ni de ban sngewthuh de kon no ba pin sngewthuh ka de kata ba pinya jam shu Blei de ka dai ru hi ka wei ba pidon kam ban share ki jing sngau ge jong pi de ban ya thu hi mei hi pa pi de ban ya thu ki no hi kai bible class ni pila ban ya thu hanu banga siam kum ta banga long kum ta de ka ka ba ka jing khat ke jong Blei kan mau ba ka jing khat ke jong Blei ka dai ban ka balong ban pendan burom mi Blei Dere ban ong baka jingkhat jung Blei ban shule kat ka bangingi man shu menta ngilong nong ruai nong ruai Blei khat ingi ban ruai kamot ka jing ruai ka jingi kam shule ruai be kam to le klumar be mo le ruai klumar be le ruai ke jong kan ka perthai dai henrei Blei khat ingi ke bangin pendan burami u kamot bangin ke jing rai ke jingi ro kan long ban pendan burami u Blei ladangin nang ban tem ro im dere ban chong ngina nang ban tem klet no ke jong u Blei ngin lech perthai kan mau ke jing khat ke jong Blei ka long be pendan burami u Blei la ka dai hakan no ka bentaro lada ka dai u Blei u khat lada phide ki nong hikai lada phide ki nong yalam lada phide ki nong yalam lada phide ki nurse ni ki doktor kita baro khat ma ka dai ki jing khat ke jong Blei tang ba aba u Blei u khat ya phi sngewthuh ya kata ai ka babahatam kan mau bu Samuel na do bu dang ret la ai ka babahatam na kata ka daw beleng wan ra ya kan ni ya ka jing khat ke jong Blei bangin sngewthuh ya kata ka jing khat ke jong Blei ka long ba ni dei ban long ki ban ne jing mon ha ka ka ba phi sngo dong ki ban ne jing mot sngewthuh ya ka passion ka jong phi ka interest ka jong phi hang no fi don wat le klumar
yo ba ka penjat no ya ka jing em ka jong pi kan mau na do badang ren pi don kam ya ka ban he ban san ha kata ka lenti wat sak ma no na ke ka ba ublei ubo ya pi kan mau ublei ula na do ka kpo ka kami ka jonga ka jong pi ublei ula da benta pitep ne em kata ublei ula da benta na do ka kpo ublei ula dan ka plan di ladangi ngim sngewthuh e kata ka plan ka jong ublei kamon ila ashu sakama am ka jing em ka jingi dai ne am dengi dai ban long kum ta kum ki khana ki bren ni dai ban sngewthuh shem nuk sai ka jing em ka jong samuel kan mau ime ipa jingi am ki duai te kila duai na do shaban khangi ru kila duai kila pan na ublei ki khon tam ta dai naman ni la sha hikai kata ka jinget kristan ki jingi la sha hikai ngi ba kata ka jinget ki jingi ujisu te na do ba ki na do ka kpo kami ujisu ru ula ublei ru ula dan ka benta ka plan yengi kumno bangin long ba kumno ngi bangin he ngin san ha kata ka jing em ka jingi ka paman nagasngi te nganget scam baling ba kani ka jing hikai ka ktien ka jong ublei pakumno ngi sngewthuh e ka jing khat ka jong ublei nganget pi baro ki hep ki baret ki basngap e ka khubor pila yo e ka jing hikai te kani kalong ba le e kata ma baro ngi de ban le kata bangin don ka jing e dai ba ublei la da phim don ka jing e dai ka bajan ba ublei am ba du jisu am phinam lare do ba tilang ren don ke jinge dei ke bajan ke ublei kumau samuel udan ke jinge dei ke bajan ban ublei te komta te ke jinge pa kalong ngi ke kemi ke paru ni la ban hikai ki khon kumno ba gin don ke jinge dei bat ke bat ublei hayeng hasam ni dei ban pen I ya kata om tang ban chukut haka ni ke bible class ni ha ke jinge sengkana henry ke jing stang kalong na yeng ni la ban yet ya ka interest ke jingki ka vision ke jingki ka passion ke jingki ka talents ke jingki ka ekidon ndei bangin shupen raik lumal na ngi me ke pa hendrei ngi de ban don ya ka ngi de ban IT lagi jongki khon kum ba ka hana ka IT ya usamwel nado bakam pat ublei umpat ai ya ka hendrei kala kampat umpat ai yu samuel haka hendrei ka aya ka hana kala IT te kom ta ngi don kam ya ban IT ki khon ki jungi shu ublei ublei unya lam ya kalenti bagi khon jungi ndaki he isan kinnam sakama maki ki de kalawai ki hap ki berkan mau ki de kalawai ma fi de kalawai jong em lang gastalang fi de kalawai jong ka balang ti de ma phi ki ban sandur ya kata fi de ki persara kan mau ya kata te ngi dei banlong ki bayajan wat ublei tang na ban ta ki ni ki kentien to ublei un kyrkhu ya pi ba ro ki basngap bat ki ba shashkor tingnya pendam ha ublei ha ki jing doi try kan ran ek por abing layo sngau ya kan ka khubor ka balong ka ktien ka jong me ban pin ngap ki hap ki baret ngit scam bagani ka ktien try kan ai bor ya ki bakin la ban sngewthuh bakumno me khot ya ki shaka kam ka jong me ke baro ani ka perthai ki de ke pa me hi me bo ikini ki kam gi jingi na kata ka daw angin pendap ya kata ka kam ka jingi hadu bangai da sab kata ka singi ka ba me min wan shaw ka jing em ka jingi try jisu ai bore ki mekin la ban he ban san haglenti ka jong me ishania bangi buti khamat ka jong me ke ai baharo i dwai bangi pa ni kini kateng jme jisu kris amen namta ka buram ka jong blei amen